Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ka 30 tarik mynta u bnai Jymmang 2019, ka kynhun pynmih film Khasi, kaba la tip kum ka West Khasi Hills Filmmakers Shillong, ka la pynbna ba la pyndep ïa ka jingshna ïa ka film Khasi kaba thymmai, ïa kaba la ai kyrteng Ngin Sa Jop, kaba la shna ha ka jinglot kaba kot kumba 35 lak tyngka ei ei. Ïa kane ka jingpynbna ba la dep ban pyndep pura ïa kane ka film, bad ïa kaba yn sa pyni paidbah noh shen, la pynbna lyngba ki nongpathai khubor ha kane ka sngi ha Shillong Press Club, da ki dkhot jong ka West Khasi Hills Filmmakers Shillong, hapoh ka jingïalam jong u nongthoh ïa ka khana jong kane ka film, u Bah Robert Sohbar. Kine ki nongpynmih ïa kane ka film ki la ïathuh ruh ba ki jaka ha kaba la ring dur ïa kane ka film ki kynthup ha ka shnong Tura, Nongkhnum, Nongstoiñ, Shillong Bypass, Nongkrem, Smit, Umiam, Nanpolok, Laitlum bad kiwei de ki jaka. Bad u director jong kane ka film u dei u Bah I B Thiem. Ka jingthmu jong nga ka long ba ngi ruh ngin pyrshang ban shna ïa ka film na ka thaiñ West. Ba kane ka dei ka film kaba nyngkong kaba ngi shna. Kane ka film ka dei kaba khot Ngin Sa Jop, ka dei ka film Khasi hi. Te hangne hapoh ka film ngi don lai kyntien. Kyntien Khasi, khyndiat kyntien Garo, khyndiat ka kyntien lyngngam jong ngi. Te ngi shna pynpher namar ngi kwah ban pynpher khyndiat, la ka long kumno kumno ruh. Te ïa kata ka jingïaid bad ka jingbymïaid te ngin sa ïa peit pat. Te ngin sa tip hi ynda ngi la pyllait ïa kane ka film sa jia ïa u ka bit ne kam bit ka shong ha ki paidbah ki nongpeit. Te ngi la shna hi, tangba ngin sa pyrshang pat ban ngin continue shuh shuh ban shna ïa kane ka film, ba ngin nang pynbha shuh shuh da ka ïaid kane ka film. Te ka jingpynshai jong nga ka long tang kumta. Nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin ïa support lang ban wan peit ne ban ïa kumta hi ban ïa phylliew lang ka jingmut ba ngin ïa long shitylli, ngin ïa kyrshan markylliang. Khnang ba ngi ruh na ka thaiñ West ba ngi ruh ngin kiew lem ha kane ka group jong ka producer kaba ngi ïa don, ba ngin ïa kyrshan markylliang. Khnang ba ngin ruh ngin ïa kiew lem kumba kiew kiwei. Kane ka film jong ngi total ka jinglut ngim lap shuh ban wad bha tangba nga lap haduh 35 lak. Jinglut. 35 lak. 35 lak. Jinglut. Ïa kane ka film ngim lah ban ïoh thikna ïa ka por, ïa ka ïew tarik, namar ba nga la kylli ha utai u trai jong kane ka Bijou. U ong ba ngim lah ban ai fix ïa ka por namar ïoh wan kine ki film Hindi na shiteng na Mumbai. Te ngi hap off. Te lada ngi buh ïa ka fix ïa ka tarik mut ngi flop namar ngi hap off. Te u ong ba ngin ai ïa phi ïa ka tarik shuwa ïa ka lai sngi ban pynkut noh jong ki, hangta ngin sa ïoh ïa ka tarik. Hangta por ngin sa ai beit ka khubor sha ki paidbah. Lai sngi sha ka por. Hooid. Ka story jong kane ka film nga la shna mlu mla ba namar ngi shithi ngi kham eh mo, namar kham jynjar nongkyndong jong ngi hapoh thaiñ Shalang. Te nga shna mlu mla long kum ka jaka terrorist jong ngi mo. Ngi shna kata ka style long, don kane ka demand ka kidnap, ka pynïap briew kumto. Nangta de don sa ka jingïaleh election ha kaba nyngkong don ba rem. Nga long uwei na ki nongïaleh MLA, ne nga rem noh. Te ha kata ka por la jop i Bah Probinus. Te la long MLA noh jong u, te ha kata ka por ba long MLA ma u, la huri hura. La pynmih kine ki, ki la use mo. Ki la use ki kynja gang kumto. Ki la pyndonkam ïa ki, ki la sdang ban kidnap, ki la sdang ban pynïap briew, sdang ban demand. Kumta ter ter. Te shu mutdur noh hadien 5 snem ynda la dep kato la sdang beng ka election. Te hapoh election la jop beng ma nga, la jop noh ma nga. Te ha kato ka por te ynda la jop ma nga nga trei lang bad ki sorkar mo, bad ka sorkar, ki pulit, kine ki paidbah, ki nongshong shnong. Te ïa ki gang jong u ngi la pynlut noh hangto hi. Ba ngi pynduh noh.